Shynrong Shyieng Bynta Beningkong. Skeletal System Part 1. Kumba pitip baro ki marat baher ba im ha kendo, ki sim baher, ki dok ha ba im ha bat ki marat kum ka jakot ka balaban im lang ha kendo bat kum ju ha ki don ya ka Shynrong Shyieng. Kamar yang kalapan long ikini ki marat ha kata ka rukom ba ki laban im halaki jong ki jakasa. Ka Shynrong Shyieng jong kini ki marat ki papitip ka don bun ki jingya serim bat ka Shynrong Shyieng beriu. Hatu pi laban kedo ya ki jingya per. Pet bahai kini ki dur bat puson ya ki jingya per ha pedeng ki Shynrong Shyieng. Balai pi try ki ya per. Ki Shynrong Shyieng jong ni ki ya raban pinya solang haju ya ki dok sa. Ki ya dai ki dekot med. Bat ki pelaj lut ya ka med na Bynta ban ki ban kesar. Kumbalong haki babun jat ki merat ba im ha kendo ka Shynrong Shyieng jong ni ru ka don bun ki Bynta bakongsan. Shynrong clear. Skull, bột luom, spine, Shyieng terpeng, shoulder bones, Shyieng jeleng, pelvic bones, Shyieng krung, rib cage, ksang kti, bat ki kti, arms and hands, ki kejat bat selah kejat, legs and feet, minta berpilak yok bun ke jingtip, hatu pilak ban shna ki jingkeli halor kan ya.